Kublai phi baru kini gilong ki khubor bam tagasngi. Ubara niktan el thongkhar MLE ka maukarwan haringkat ka u executive engineer PHE maukarwan ba kinong bisau ba ya shailang kharbudan SDO haga arfui turek urisau arhajar arpsan kilale banjurip yakoi kadam tan hawa sala kaba pinbiang yaki pratali kishnong kaba tip ka greater Maukarwat Combined Water Supply Scheme bala pentrailing baka scheme Jal Jeevan Mission JJM. Kumjuru ia ka jaka penlang ka badan hagisnong mountain. Ka jungnet jurep hagani kesngi kalong ban pendikna bagi ne ki jingtrei kila biang ne em ban sam no shakinong shongshnong na marbun ki pait ba kila pensngo ha unong mikmat ya shibun ki jing hagabe dei berka Henry hagane ka jungnet jurep lalap bun ki jingtrei kila deplut kasa asatang ban pinbha ban pin itnan ban irom ban nagaliang uba renikton u government scam ba hakini ki banai telang bater khong ki pat ba kin sayo amat no ika sarkar ling ba ka GGM scheme uba renikton ula banjuri ki contractor ki bala pentrei ki pipe shaki shnong bakin pendep no kloi knang bagi pat ba kin yo ika jingmentoy ling ba kani ka scheme JJM kani karang sa karang dum kani Kemen bamtaka sengi ngilayo biang marwan pej ya kadeka karakter mau keruat water supply scheme hak bang yu i kecing ya juga kam rawat haba pej kam tam na kaliang jong ka source ngi i kumbah kala biang nam sedong kam kala dep laki don setengah tu kene ban pen internet ban beautify tu cekah dari ngi i ba kam ko bon hi nam ta ban sedang kam ban pom kala biang idon mentah hang ne ka water treatment plant hang ne hamoten hak bangiwan pej hang neru setang malah kam kiba dang sa teng kumban pen internet kum karong karup ki plastar tandai kebun kam kiba he kiladep isngom ai kublai ya baro ki contractors kiba la ya lek sitom wala kalong ka siapa na ka JJM hak jing bom plat pisa syu na ka central government kala long ka dauba jong ka jing jong baro kontraktor hang ne meklaya bar hakar india baro koi tandai ki lenti ba leses tang ka tukerne ka bagi i biang kata ka jengkan man ke mana kelengan sekar dia akan pelaj pisah biang ban ai yakini ki ban yo siu ki kontraktor ban nak keleng jonga hak bapet yakini kam ki barang sa asam malas ko ban kapat kontraktor ya makin le sitom da kam sim yo ki klik ban pendap ni kam baro kenang bagian yo ban sedang no kloi kan bala ya kene ka scheme ban yo ban ai yakini ki prat lagi snong o ni skutu ban keleng jo kini ki snong ki distribution don ketok ki snong ki bakil adap lan sedong ki don ki barang saru te kalong ka ba don kam hadu tetap begini penstet karbala nomor ba ladangin sedang dok panai nang ne ngin skotenat bala ke babon kisnong barok prateli kumba kadon kijitu panai ki prateli kisnong kinda la pedem ke distribution kalong kijitu ya barok prateli kisnong